Alleluia, Alleluia, Jisu Khrist u la mihpat, u la jop ïa ka jingïap, ïa u khun langbrot Paskha. Khristan ïaroh, ainguh jingkñia, u Khrist u khun langbrot lui lui, la ki langbrot u siew kuna, ban pynïasuk bad la u Kpa. Alleluia, Alleluia, Jisu Khrist u la mihpat, u la jop ïa ka jingïap, ka jingïap bad ka jingim, ka thma la ki la ïaleh u syiem jingim. Ka jingpule ba nyngkong, ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 11. Ko Theophilus ba ïeit, ha ka jingïathuhkhana jong nga kaba mynshuwa, nga la thoh shaphang kiei kiei baroh kiba u Jisu u la leh bad u la hikai naduh ba u la sdang ïa ki kam jong u, haduh ka sngi ba la shim noh ïa u sha bneng. Shuwa ban shim noh ïa u, u la ai ki jingbthah da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid ha ki briew kiba u la jied kum ki apostol jong u. Kumba 40 sngi hadien ka jingïap jong u, u la pynpaw ïa lade bun sien ha ki, ha kata ka rukom bym don jingartatien shuh ba u dang im. Ïa u la ïohi da ki, bad u la kren bad ki shaphang ka hima U Blei. Haba ki la ïakynduh lang, u la ai ha ki ïa kane ka hukum: Wat leit noh na Jerusalem, hynrei to ap haduh ba ka jingkular U Kpa jong nga kan urlong, kumba nga la ïathuh ha phi. U Ïoannis u la pynbaptis da ka um, hynrei sa tang khyndiat sngi yn sa pynbaptis ïa phi da u Mynsiem Bakhuid. Haba ki apostol ki la ïadon lang bad u Jisu, ki la kylli ïa u: Ko Kynrad, hato mem pynïeng biang ïa ki hima Israel ha kane ka por? U Jisu u la ong ha ki: Ïa ki por bad ki samoi la buh da ka bor jong u Kpa jong nga. Phim donkam ban tip ïa ki. Hynrei phin sa dap da ka bor ynda u Mynsiem Bakhuid un wan hiar halor jong phi. Bad phin sakhi ïa nga ha Jerusalem, ha Judia baroh kawei, bad ha Samaria, bad shaduh ba kut ka pyrthei. Ynda u la ong ïa kane, katba ki dang ïa peit ïa u, la kyntiew ïa u sha bneng, bad u lyoh u la kah haduh ba kim ïohi shuh ïa u. Katba ki dang ïa peit shaiñ sha bneng bad u kiew, arngut ki briew kiba riam lieh ki la ïeng kyndit kyndit hajan jong ki. Ko rangbah Galili, ki la ong, phi ïa khmied aïu sha suiñ bneng? Une u Jisu, ïa uba la shim noh na phi sha bneng, un sa wan biang ha kajuh ka rukom ba phin ïohi ba u kiew sha bneng. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 47. U Blei u kiew bad ka jingrisa ka jingkmen. U Trai u kiew bad ka jingsawa turoi. Ko bynriew baroh, to thap la ki kti, to risa ha U Blei da ki jingpyrta ka jingkmen. Naba U Trai uba halor tam u long uba iphieng, u Syiem bakhraw ha ka pyrthei baroh. U Blei u kiew bad ki jingrisa ka jingkmen, U Trai u kiew bad ka jingsawa turoi. U Blei u kiew bad ki jingrisa ka jingkmen, U Trai u kiew bad ka jingsawa turoi. Tyrwa ïaroh ïa U Blei, tyrwa ïaroh, tyrwa ïaroh ïa u Syiem jong ngi, tyrwa ïaroh. U Blei u kiew bad ki jingrisa ka jingkmen, U Trai u kiew bad ka jingsawa turoi. U Blei u long u Syiem jong ka pyrthei baroh. Tyrwa ïaroh katla katïai. U Blei u synshar ïa ki jaitbynriew. U Blei u shong ha ka khet bakhuid jong u. U Blei u kiew bad ki jingrisa ka jingkmen, U Trai u kiew bad ka jingsawa turoi. Ka jingpule ba ar, ka jingpule na ki shithi sha ki Hebru, ka lynnong ba 9, ka dkhot ba 24 haduh 28, ka lynnong ba 10, ka dkhot 19 haduh 23. Namar U Jisu um shym la rung ha ka jaka kyntang ba la thaw da ki briew, ka dur nuksa jong kata kaba shisha, hynrei sha ka bneng hi, ban pynpaw mynta ha khmat U Blei na ka bynta jong ngi. Ym ba u dang dei ban tyrwa ïa lade hangta bunsien, kumba u lyngdoh rangbah u rung man ka snem ha ki jaka kyntang lem bad ka snam kabym dei ka jong u. Lada ka dei kumta, un jin da la dei ban shah ïap bunsien naduh ba thaw ïa ka pyrthei. Hynrei u la paw mynta ha kaba kut jong ki juk, tang shisien na ka bynta junom la junom, ban weng noh ïa ki pop da ka jingkñia jong u. Kumba la buh ba ki briew kin ïap tang shisien bad hadien kan wan ka jingbishar, kumta ruh ïa U Khrist la tyrwa kñia tang shisien ban weng noh ïa ki pop jong kiba bun. Yn paw ha ka sien ba ar, ym ban weng noh ïa ka pop, hynrei ban wanrah jingim ïa kito kiba khmih lynti hiar hiar ïa u. Ko para bangeit, namar da ka snam U Jisu ngi sngew shngaiñ ban rung ha ka jaka kyntang da ka lynti thymmai kaba im, kaba u la plie na ka bynta jong ngi lyngba ka jingkah. Ka jingkah ka mut ka met jong u. Bad namar ngi la don u lyngdoh bakhraw uba long halor ka ïing ka sem U Blei, to ngin ïatur shajan da ka dohnud ba shisha bad ka jingshaniah ba bret tylli. Namar ki dohnud jong ngi la synreit pynkhuid na ka jingsniew, bad ïa ki met jong ngi la sait pynkhuid da ka um ba sngur. To ngin ïa bat skhem ïa ka jingkyrmen ba ngin ïa phla, naba uta uba la kular u long uba lah ban shaniah. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 24, ka dkhot ba 46 haduh ba 53. Bad u la ong ha ki, kumne la thoh ba u Messaïah u dei ban shah shitom, bad ban mihpat na kiba ïap ha ka sngi kaba lai. Bad ha ka kyrteng jong u dei ban ïalap ïa ka jingkylla kaba mut bad ka jingmap pop ha ki jaitbynriew baroh, sdang na Jerusalem. Phi long ki sakhi ïa kine kiei kiei. Nga hi ngan phah ha phi ïa U Mynsiem ba U Kpa u la kular. Kumta ap ha ka nongbah haduh ba ka bor na jrong kan wan hiar halor jong phi. Te U Jisu u la ïalam ïa la ki synran shabar ka nongbah ha khmat Bethania. Hangta u la kner ïa ki kti bad u la kyrkhu ïa ki. Katba u dang kyrkhu, u la khlad noh na ki bad la rah ïa u sha bneng. Ki la mane ïa u bad ki la leit phai sha Jerusalem da ka jingkmen kaba khraw. Bad ki la sah barabor ha ka templ, ki da ïaroh ïa U Blei. Ka Gospel jong U Trai.